Kubor nakaslem jong unongsan hima. Unong yalam kaseng Voice of the People Party uba Arden Malawasayoman. Habakren bekilat patay kubor mentakasi kanyo trik ujili o arajar at pulai. Uloang bala bandan kejing bom sngo yahap ya u bad ya kaseng jong u. Handai wat num persyang ban yalam bakla bad penso thok bakla ya kamat reservation policy. Namar ki padba kila start bad kila sngo thok kambha. Uba Arden ula pensyai bakaseng kam dan jing temu ban shimno ya ke e kabadai hok jong ki weipat ki jat ban riu. Handai ka dei tang ban wengi ki jing e ki ba ka jat ban riu ke kandu. Uba Arden ula ong bakajing ki kabadang syudam kadai kejing job kabakraw. Kabadai kamat kabalai ki labun sien daki weiru ki seng balang. Bat kumju ru kadai kamat kabala syupen pau haki mat trai kam ju ki seng san hima. Handai klam dei keren bat penyat ki kam syakman. Halor kejing katho uba polling do ya kaseng VPP. Hakabau ula ong bakajing ki jong ka VPP kawan ra ya kamat sngo pher jat ben riu. Uba Arden ula ong bakajing ki jong ka VPP kadai betang na kamenta ka bha thongkam thongjam jong ki samna ka jat ben riu. Uba Arden ula ong baka nongrem jong kaseng kabet ya kamat ki patba komta ki patba ru ki ai ka jing kershan ya kaseng. Masih ke beningkong nadu bangara ya kan kamat ko assembly ngal keren da ka basai. Baka jing temu ka jongi kum kaseng bakun kinong lama bangira ya kan kamat kalong tang bangin weng ya kata kejing ka bangi kendo. Kamdei bangi don ta ka jing temu bangin keren persai ngino. Dan nak tara hakini ki jing lang ke bangilong hakini ki jing ki play song ila maham kum kinong lam bangin dei ban kemi e kono ka jing tho persai ki para garu ke jing ki belum kinong song song hakini ka jela ka jing. Te bat ka jing kendo hi ka jang ki kalong ba kimdei ban artateni kum ka Voice of the People Party kimdei ban artateni kum kinong lam jing ka party na mangim dan da ko ki jing temu ban to no e ka hok ka jing ki kalong dari taman penbet ya ke jing bakla ka ba ni ha ne policy ka ba lese di ki post nem ka ba undan ki banu lese ban keren ni wat ban ki antara ne ka policy hi lese ngalam no mi pikani ka de ke jing shat kan ka ba ar ka jong ba ki arli ki jing shat kan jong ki ni ba job ha ga ban kong ka pong por marang long narang don ha seng FKGP but kani ka de ku UMLA te bat lese ki don shibun ki jing ki bangi ki baran ni ki so jing job ni ma ban ba baro ki jing ki tumre kani ka long jing job ka bakra ka ba lese ni job ya ki issue ka ba la ya ki bon sin mo de ki seng balang ha ki snem ki ba menchwa bat ka bala plong mat tu ha ki mat jing pular jing ki local parties ni ki seng san perthai endre ki ba shuput no tang ha ki ta ki jing pen pau ju ki ba ki labu ya ka kom mat endre ki bam tre ba ban keren ki ba bu ki daw ki ba klang ba ban keren ban penia ya ka kam shakma pi hot kala mi ba kita ki jing tho ki bala mi ha ki la tho bo endre na ka leng jing hi ka jing le kam long bo no no rushme ka jing le kam long persha no no rushme ani ya kono kono rushme ani kono ka ja ben reo ko mo la ona ru jang ka jing le ka ri be pembe ya ka ni ka jing ka mi na reception policy kablong ka jing ka bakta ki samaji ba ka jing le ka jing kum ka party ka nim don por bangin ni keren ni kita ki kam shimet jing no nim don por hiru bangin ni keren ni ka ma ki kam ki bakrao ni don ndam ta ka oi jing ka ja ban sandu mo kum bangi ong ka vision ka jing to revive to restore and to transform te ban penim pat ban pen ha pat ban pen kladur te ki kam ki bakham krao ki don ni ban plate jing bani kita ki kam ki kam shimet ka jing ki bre ngamit pa ka jing tho kan data ka ja ni teng ni snow ba ki jing ya pa ki jing ya para ki jing kan a desing ni shkunon dur bari tang khasi tan ni ma aban klep ba ki ki ja bre ke pa ni ki ja bre ki shrodi pramaki te kashlong hangi bangi ble ban plate jimot han ye kita ki belong negative ni ble ban plate jimot han ki ba snew aka ja bre menda ka don ka jing ong ba oh bon ubo persya bon ubo kantho bon uba ni peni bo bon ubo lo persya andre ka jing shali ubon ubo persya mo ombro ubo snew bon ubo bhai ubo snew kita ni ken ki basnew ko ro ke imlang saman te ting ting ila shpen he thani ka basnew ka ja bre ji ten bre na so ba kum ba kalong hi ngam i pa kum ba kalong ha ka ni ka khap ka bam ta mo kum ba kalong ha ni ka khap ka bam ta ngara ong ki perlo ki ba ong ba lese ka ni ka jingra ka jini ko ra ka jing pa de kum ba long matali we are more united kum ka ja bre hi te bale ka wan ka jing tli na ma ba ko ba ka nongrim ka scam ka nongrim ka biang ka jinya linti ka jing kum ki noelam ka bet mo pa ba wa ka jing kershan ten re ha ba ka linti kampiang tu upai ba umma ka ban ai ka jing kershan ba ka jing kershan lese tam tu basmu e efficient nani basmu yede efficient ten re ha ka ni ka kenti ka ba ta ngi ba
lese kam pat don ka jing renti ka jing tli kumba kalong kani ka jing le ka jing ba ngam don jing artin ban nang ni sakmat kan nang kham bah ngin nang kham etli ngin nang kham ya namar kum kinong elam ngin sim ru ka lat kinti ban nang hikai ka bahai ka jai phila ban mi ha yo ba arden mo nang ong phila ban ben yo ba arden kam le phila ban ben ye ka VPP kam le tam won mi lam bakla ya ka mat ke wonu persang mat persu tu bakla ya ka reservation policy mo namar ba kam dita bagai lam bakla kalong ka jing eran du namo pai ba ula start te mentang ong ki pai ba ula tik pai ba yo lo di information ki samla jingi ki yo lo di information ki bangiru yo kam de kum ki por mu cha ba ki yo tang ki leader ye kita ki information no ye ki information menta ka don ha ka ti jingi kun samla ka jingi ba lang ula start te kan ka ek ba ni peleran pan ye le di bangin kren ni ki bam dei ki bam bet ki bam biang tamat pesoto ba pai ba